Wad hapedang kajing pakang berang terekam hagri berokaway. Kidon kibriyo kebedang haban mi bet nalayeng namar kidon bentah hagi tenat bat kikam kebeyo kun persya ya kajing pang COVID-19. Bat don pedang jokine kebelamat jing namar kila syakang ban mi ban let syala kikam. Kumta kayeng syari Meghalaya High Court ha kasngi palay jong katayo kalabatha agi bor sarkar ban register daka mokot duma. Persya ikinu-kinu kibriyo ki dorbar shnong ne kikunhun baper ki bapentod ikajing terekam ke sarkar ban tek lakam ya kajing sapriang jong klam COVID-19 ha kene kejela. Ngilik penduk terang pak syong mentas pak juru parah. Kayeng kasyuri kalapan mi ikan hukum hadin kecing syong bisyar ya ke public interest litigation balam mudui persya dak Meghalaya High Court Bar Association men hakas ni palai kabayadai bak kecing mi pat ba jeng kinong syong shunong ka jalu para ban khang kabathang yakamet jong Dr. John L. Silo Rentatiang Director ke Bethany Hospital Ubaklat nak jingpang COVID-19. Kayeng kasyari haka hukum kalaong baki bor sarkar ke diban le da kabating haka ban pentrekam yakian habayo ya kajing baja haka sni balang haka baki pat ba ka jalu para kilapan ken ya ka curfew kajing betha ban penjnga ya lade na kiwei haka jing ami pat ba ban persya ya kajing thang ya kamet u Dr. Silo. KPIL ka kedau ya kajing don kam ban pet ngor bha jong ka bor sarkar ha ka bayade ba kajing tek lakam ya kajing sapriang jong ka klam COVID-19 bat ru ban pet ya kajing jing kinong song shnong ka jalla ha ka hukum ka kashri ka ong ba kinu ki priu ki dor bar shnong ne ki kan hun ba pher ki ba penthut ki bor sarkar ha kajing persang ban tek lakam ya kajing sapriang jong ka ni ka klam lani ka no ka kam bayadai bat kani ka jingpang kum ka jingtep ne jing thang yaki met yam dai ban pentrekam thikna yaki an bat ban register case kat kum ki kandon bayaham jong ki an kakashari kala batharu yakatanat ka koit ka khya bakan phates no mardol ya baro kibriyo kibleya kando marmet yakibriyo badon jingpang COVID-19 batlada ka shamjing banle shisenle kadai ban bo yakini kibriyo kiblawan shakmat haka quarantine tat hadu bandale yaki test kakashari kala batharu iki bor sarkar bakidai ban pentikna ban aya baro kila jingaram kentup ke jing penbiang ya ka bam kadi shiki nongpang ki basakun habet ni hospital bat ki basa hakiwei pat ki jaka quarantine nalor kani kala patha iki bor sarkar bakidai ban dabut tikna iki kendon bayadai bat ka jing li on thang ni on tap iki met yap bapang COVID-19 kat kum ke jing patha jung ka sarkar India bat ka World Health Organization nalor ban penbiang ru yaki PPE shabaro ki badon benta ha kani ka kam kakashari kalabo ban bishar biang yakani ko mukot duma ha ka arphawei tarik uyayong halor ke jubab jong kinong sha mutoi. That's why it's a reward information. It's a rumor, sir, but we have to stand. But still, we have to be alert. The people. They cannot go, sir, because public is like this. Otherwise. नहीं करेगा तो अच्छा है. अलग बात है, नहीं करेगा तो ये बोलो. It's a great thing. सुनो. आप अभी one thing is that we all are worried. Okay. If we stand here, we are sure that we are getting corona. We will get corona if we stand like this. Kumbakalong mata tinggi lalong ikum ta mangi persya ba ikani. Nomor kumbakalong ngi iba kajing keli ka ba karis mata ngi pai ba kalong hatu kadan em to kinwan thang ngi stu la da wan thang kadan em kata ka assurance ne ngidan security you ne assurance na kalyang ka you ba nginum sakta ka you. Oh ngi stu la da thang ngir ngimde kita ki expert bangi laan batai ngi pai ba hadin kajing thang la kadan kajing ta na kumbakalong mata ki beri ki baterai yakte komuteriam ki la phun ngi shnong ki ong ba ngiru ngim tre bantang kiru ki ho ngi sau thu kiru ki tieng nomor ki ong don kam precaution kata ki yadai ki ndigim don kum kata ka ki te kiru kum ubri ngi don hi ki jing ma ki bayi ngasem wong kumenta kadon ko ki kies ladang isha ki ni ka wei la sai kan don chu tikin wan chi wan hang ni te ngir ngi jenjar hi ji la lang hapdang sar setipe kiti kilat lumuba kala don cetai jadi borkhai ke jaga kala lang hapdang bat kayo
la dan kan kan sini la kajian aku to kajing tang jong ne media kala ban ta daki hajar kinong pang kan ne sinong ro kam tam kinong pang benang tibes la kan sa ki school ro gidan ne hajan kalau ngebay bangin pedang ya kan ne bakin wan tang kan ne kan kalau bangi persabe kan ne ngimla ar ban pedang dalile naga lightly ki sinong nong sofa apa perambat ka mau ba